tingaru nga perkat nga ngan mi no na kanikari kejongi bangan di pai no bangan pendapat kita ki cimpuli ki bakham shalor ki jonga hadian tang lapan kre ke exams ki jonga na du mensyam snam na du benai Januari bangan pendap bangan lej no shkuai pat kari bangan lapan kre bangan layu aru ye kata bagata kari kala kersyaan nga kari Germany kala kersyaan nga bangan pendap ki cimpuli ki baro ki berangsa hadu bangan dap ki ni doctorate ki jonga nalor kata mendai pakai syukur syan kum tu mendai ka jingla ban yarap email pa mo ki kila yarap nga hado ka master degree handai ka ngin puli shabar ka bon palat ka jinglut ti handai nga angu yu blai ba ka jing syan ju ka sarkar nang ti nga la ban lej ban pendap kita ba ka jing pha ju ka account ju nga ha ka basdang ka di ar pholak kata tang ka di ka jing stang ju ka jing ai ka jungki nang ti ban kersyan nga handai on dang la dep dang la don nang ti ka kam ka jam kila long pentik na bang la yo e ka kam ka jonga affidavit hilap ba kong ay bandang lin ila mislead ya kipai ba da bai ong ba ngala theology re ka affidavit bang ilap affidavit jong she's only class 12 passed te kamot hadu kata ila bam exploit the religious sentiment ki brio aka affidavit be file por bile MLA election she's only 12 passed. There's nowhere mundan hang no bo padi baila theology te kan ne padi issue ba lada ila not ban thok ki pai ba choban job ngam tiption na job in le you mo te sakawai pat nga pa man ong ba nga try pilai ka statement jong president jong ka VPP ba wong ba lada ka VPP ko na ka bor ngin dawai ka 371 te ngamla ba so thu la long kum tu bre ba nga kwa te ka ye ka man rayo kan thang no tengah so ka pemansau kani kerpat ipa jo kerikasi ba mdai ban bi kemungkin ki parti kan mau de ka seng kongres ka ba ka 6 schedule ba ladang idang sngai de menta khando ka syap kriti ka dostur ka sanchar khadar ba ubu long shwa man shwa ba ka jingte la kami hi pateng jong ki wei ka dei ba ka jing i jinga jong ki no yalam seng kongres pa nang ka 6 schedule